But kan magaway saya rap leman subscribe ya kan ka channel jung pro jangang ka link labu hapo description ka jahat ru ngalabu description ki bom sno tenat ban aya kali ban syong ha link sa syong ha ka jahat ru ngeleri ka jahat ru ngalabu hapo description ka link ru ngalabu hapo description tu sa jeti ma phi ka jahat ni ka link ne se jeti ma phi mo te halo perlo bi jang abaro kumno visia baro phi long angej bu baro na prenju phi adona pinat ki hapren ki met ki bakoy ki bekhya rangkat bat ka jing dolan terkar ju blay try karat banai jirang te mentak kasni ngan yo ban le reaction ya ka way ka video jong way perlo ku jonga kata ketika jing roy rap song te mentak kasni ngan yo ban le reaction ya ka way ka rap song ka jong way balarwa du way perlo ku jonga badai shilong ila fun yang ila call yang ilong bros ngo bahasa pen le reaction le me ka cingro ke jongate ngarung aklam kernga ngalong tobro ngan le reaction te mentang la yo ban le reaction te kumle sibun ya phi ba pila wan ban pet ye kene video ke jonga priang so bhaya phi na du ka man sim ke jonga bat nga ije phi baro kumang ije la de bat so bha ajing christian la minga like no subscribe no wood but press no itu bell but ya komen ro artat ya kene video mo te mentah kasngi kumbang le thu phi bang nga le reaction ne ka we ka jing roi rap bang le reaction jing roi rap te man tangaru ngan riam kum we rap hi te ap shangan kum to ken hip hop rap te habang le reaction ne ka jing roi rap te mangaru nga hap riam rap namar bale namar ba bun ki beri haba kila le ki tre ta kam te ki hap riam peniade mat ka kam la kalong batre kam sarkar te hap riam stai kersiap khulam bapu len kha te hap pong patulun sapti bajat ba ki khna school te hap riam sempil ku khna school ki gang hap surak te ki riam baik ki gang hi te ngaru tang le reaction jing ro hip hop ka rap te ngaru ngan riam rap pet na den khmat la kat ne te la rap hiam te pet cha po rungan phi pet i katua te la biang i tharai katua te menta ale perlok baro ngini le reaction ngini penyo kan jing ro rap best ne se comment phi sia baro mo bat kan magawai saya rap leman subscribe ya kan ka channel jung pro jongang ka link labu hapo description ka jahat ru ngalabu description ki bom sno tenat ban aya kali ban syong ha link sa syong ha ka jahat ru ngeleri ka jahat ru ngalabu hapo description ka link ru ngalabu hapo description tu sa jeti ma phi ka jahat ni ka link ne se jeti ma phi mo te aling ni le reaction no menta te please ngo pha what klet ban like nang kong shaban page but what skip ye kan video no do bastang haru bakot te kuble sibun kuble sejar mu nga ije fi bro te chol ngene sedang ban reaction menta te chol let's go me wan pensyai shala this is when I first started
still ngarwana da pareng baba pinya suku ja ayu hari jongi jing e bangi kendo umde banga balai ndai kisha ngabatai nang rwana ri jongi manukin bakamai kamentoy ayu ban kiu tang terten jonghi pipau na pas no umde na laka jongkari hoai ngadang susang hande ngakren ke jisha ngakwa bandap kari hande dang bur ki jingduna ngamla ban lei hande tang daka ne kasur da baro ni teling ilalong ban ya letur teng tengi hab ya kun ban yo ya laka hok hab menteri sitom ban yo ya kajin job ngatip hari jongi dan ki bayak pay hendai ngala persang kat badon ngala dap say ngam kwa kawe no wa ya kan ne bakin pendrong namar bon ki pajba happy baro vision. Why the hell they doing this, giving no importance? I know they wouldn't do it until they got insurance. I always speak the truth and I might got killed. Ap khendiat mo ngas ta bang to te pia sngot tu ka lyric mene ki ap ngana hedin khendiat mo ngana hedin ngan abi hedin khendiat Ngamla ban lei hindai tangdaka ne kasur ndai banga balai ndai jisha ngabatai nang rwana ri jongi manukin bakamai snap hangni hari jongi bon kumba ka lyric jongi guys ka tiktok ka besisha ka lyric jongi mewan pensyai sela namar balai Daong ba nang ruain jenari jongi manu ken ba kamai dai nang ruain nari jongi manu ken ba kan mai kan mento ayu ban kiu tang kerteng jong pi kiu tang kerteng jong itu uba ka kiu tang kerteng jong tu nang ruai de pi mi pau tang na bar sinang ru ila sneu kembang mi pau na bar ka bar jalan na kata bun ki bru ki basyo sneu sarong sneu khleu bun ba ki balong kum ta tu ngam ongri ngam khlem thau ya no reng klem dei banga shu ong direct yan yon rei nga bat shu tharai nga shu tharai bubun ki balong kumta tharai mar sisen ba ka film kala ak ka jingroi kala ruai te ka don be ka jing thau ya no ri ano tang bangim tip te yol esingare manga ba ni pau tang na po hapo snor ngin pau ngi hapo snor ngi pau tang hato hang tu ha khang dan na jong hi kataru ngila sel kumbang i pau se baro si ayu baro si ngila sel kumbang pau baro bat ha baru kumta bat ha hakibar stir reng irang pau tang hasnong la jong hapo hasnong la jong ro tang kitu marjani tu ba parsnong teng ya tip hi te ngim dei ban long kumta ngim dei ban skona kumta te chol ngina sedang biang ndai banga balai ndai jisha ngabatai nang rwana ri jongi manukin bakamai kamentoy ayu ban kiu tang kerteng jonghi pipau na bar snong umde na laka jongkari hoai ngadang susdang ndai ngakren ke jisha ngakwa bandap kari ndai dang bun ki jingduna ngamla ban lei ndai tangdaka ne kasur da baro ni teling ilalong ban ya letur teng tengi hab ya kun ban yo ya laka hok hab menteri sitom ban yo ya kajin job ngatip hari jongi dan ki bayak pay hendai ngala persang kat badon ngala dap say ngam kwa kawe no wa ya kan ne bakin pendrong namar bon ki pajba happy baro vision. Why the hell they doing this, giving no importance? I know they wouldn't do it until they got insurance. I always speak the truth and I might got killed, but this is not America, I might stand still. Why the hell they doing this, giving no importance? I know they wouldn't do it until they got insurance. I always speak the truth and I might got killed, but this is not America, I might stand still. yo If I'm mistaken, I'm sorry, but the truth stays the truth, whether you believe it or not. If you really have a dream, just have a clear vision. I want the government to support us. I want the people to by raise your voice. Akash Peace out. Kubleshipun te hello prolog baro kumno ki sngaw ko to jing roy ka best ne kam best ya komenda ka best ro se komenda kam best ro se ya comment bet like bet share bet subscribe bet no mar bayo le se la da fi don la da pi pem sutanat ki weekend sutanat ki ni sngaw pa demo krishan lem da kam best ro par khasi ya krishan bet ya jing krishan bet like bet subscribe bet thar bet mo te hanak ne ka jonga ka to jing roy ka best plat ba katu ki lyric jong katu jing roy ka best sisha ka jing ha ka jing snga jonga bat barabor nga jusna pa katu jing roy tang ba ka flok khndiat na mar balai ba ngam da
snguthu thania ki lyrics jong ki parang ste to la kata ru kamlilei namar ba ngadei bru bom bajaitu baneskor na kata kadau ka sampai jaitu te ada apshato te pisia pa ya snguthu te saya komendam te tangbah tu la ai bat kasiro te ngas nguthu igi kasi la biang te kublai sibon kublai jajarno ngin se kanu pada next video. Bye.